Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District hag Arpupratari Urisau kum kadak kajingkan mau burom ya kalingku sngi yap kapasan jong imeiet spiliti lengdo langrin ha dom yasiat Southwest Khasi Hills District badha kajuk kapor kalara khiru ya kanigasngi kum kasngi persha uranium anti uranium day ha kanigasngi ka KSU kala penlong ya kajingte ya kibana ha kaleng ki benta jong ka Southwest Khasi Hills District kentop ya ka maukerwat doklun bat wa kaji ban ken mau burom yai mei it spiliti bat ban pha ek khubor ka bashai shaka UCIL bat ka sarkar India badale lei kinom ailat banti uranium bat wat lada hab ban mat ya kajing ya snam kumbala ya lam lenti dai mei it spiliti lengdo langrin iba la ya le klem pendem hadu kasngi ka bakut kajing imjong I ban persha ya kajing ti ya uranium hadin kajing te ya ka bana ha ka pormen step ka KSU kala hiar shashnong dom yasiat ban let bu sentiu ha umat lum jing tep jong mei it spiliti lengdo langrin usamla biang bor paliar u vice president ka KSU CEC haba ai jingkren ulapan pau ya kajing ngau kemen baga yeng kasem jong mei it kadang skem ban yeng persha ya kajing ti uranium ha kani kathan ai no nagani ka jaka kapadon ani ka umat sa jingkan mau jong ini iskil dipilen do langre ibala pamkuai hadu aruble kan senam mensyua kani ka kokta terik jong benai Oktober kabalong hakasnam hajar arko la long san senam puran shwa bangin yami no nakanika ajeng kan mau buram ka jongi ya ka jeng patno jong me experience ngadon ki kenten ya kaban pan pau na kaban taban ai kuble ya ki dukhat jong ka ri gat ka jat penriu ki balong ki khon ki ksiu jong me experience lang do lang re kata ka long kini ki ba ni tei ban ai kuble kini ka po ka peningkong ka jing ai kuble ka long saki kun ki xiu jong i mai speliti lang do lang ren ki bala pelat por khnang hakani ka sni na ka penta ban kan mau buram ya ka jing lek no ka jong I ban ka jing klat no ka jong I na ka ne ka sla jong ka pente kum ki kun ki xiu aot kum ka ri ka jat pen riu ka jong I ni kan mau bat ni sa not na kam ta ka jing du no ya ki ba ye ki ba thon ki jong I an rei ni kan mau ba mai ye ki jong I long I wei tu khat jong ka ri bat ka jat pen riu ka bala pen long kum tang yang I kum ki kun ki xiu an rei ki tu khat jong ka ri ka jat pen riu ki kan mau buram ya kan ka sni pat kita penlong ru kum kata ka anti uranium te kum ka jeng pen sa kan mau ya ka keteng ka jong I te na ngau banong ba ni kum ki kun ki xiu ladangi rakhe ya kan ka sni klam da tip ya ka dau ya ne ka penrai pat ni la shule da program kata ka long ka jim ja buram alechwa sani ba ni tip ba hadu kan ne ka jing sa kan mau na ka penta jong I ka tei namar ba ila len la de na ka penta ban yada ya ka kentau ka siap bat kata ka jing yada ka jong I kalong tang na ka penta yala ka jong ka kentau ka siap mrei kala ya daru na ka penta ka ni bat ka namar kata horket hordang na pedang ki kun ki ksi nim dei ban khen thala ya ka mati ka bai mai spiriti ila yang But sa samlapan kemen sanit samlapan syairani ki wei kino gelam jongka ki isu sengkime ki bedon lang
ilaban bot hadi way sabot sa issue na po ka East Gente Hills, West Gente Hills, North Kasi Hills, South Kasi Hills. Daki West Kasi Hills, Southwest Kasi Hills, Snowban ai kublai lang baro yangi kibadon manta angni de hagane ga no paisni snowban panpau kajing snowu ban ai kublai lang ye pi baro daga mensem kajing snow kia pilawan hagane ka jingdap sansnem ime yongi ngila yang ye kane ka kam na ka banta ka jaj banriu daga yeng hi baro ka wei nadu kisnam khat khandai spa khandai phau ter bat hadu kini kisni nila yaj nil kajing mut kajing perkhat ni ne hakaju kenong rim pengiyeng skam tena mar kata ngasio bangandam pun kitien menta hagane kapor nama ban ailat ye ki babun ki bandang kwa ban keren ban ai jing temchai tena galian jonga kumu breu jonga yeng ngasio ban ai kublai kit bokir wiang namta jong pi pilong ki sipai ki nong yada ki nong kit ya kari pat ya kacai penriu hi paro kawe na kalian jongi ni snowban ni nom la shu ban siu kalian ya kan ya kajing wan ka jong pi ya kajing lebha ka jong pi nadong sedong ni la sha chitom sibun ki jing ya ka kia ka shon ka jong iru pin klam da khain ya ka ga jing Sitom Henry pila penlut buit patbor naga banta pankan mau burom ya ka ying ka sam ya ki khamtam ya mi ijongi bad yangi lang baro ki khon ki ksu ki badai jongi mai ki bangi ni dang don manta hangne aka sla jong perthai jaral pheu kadai gasngi yambriu hapo gabri nyaw trep namar imei ila kentaj bat ila pelim ya gaspa ba jong ga sorkar peding kepala terwai ka nang gadau tang na gadau pan klong yaw mar po khandeu hangne hagathany wa gaji bat kini ka nang ba jering khamtam hapo gathany west kasil borok kawai pat shot west kasil nikum gaseng khamtam kum gajak meriu ngimla ban siu keliang dalele ya imei Henry ngakremen kum gid khot ka jaj mriu ngin wo tang ga jing dawai ya ga hinga sem jong himei khamtam namar ka jing len nalade imei pamde shu Henry ga de da ga jing pasiau jong blai nong bu nong thau bada ga ju upor utrai gerat nong bu nong thau utip sai ban bu yaw nong mar hapo ga pri nyaw trip pada mbu pada utrai gerat bu sagai gi benta jong ga perthe ngatrai gla de ban klong yaw ne umar khamtam uranium uba une umar uba sniutam ubala ban penjat ne ubla ban penjat ya gi lui jong ki dhot jong ga primnyo trip khamtam lang ba gi jingpang ba fer rei ngi singongu ba imei ilalen nag banta ka pating ka ba menta ban omtang ka pating ka ba menta hanrei ya ka pating ka ban sawan ro anget ba pat ngakhi nanti ru ba uble unang sei bat unang penkha ya kum gabe it paring nang yo kum gajak meriu bakan penkha ya kum me it ban len nag banta ka daw ba jong gajak meriu jong ngi namar kum bagi tip ba ka perthai ka tip ngi bangi dei tang kita gajak meriu ki barit pai tam hasla khandeu hanrei ngai ngo yo ble namar langba ka jing len jong me it ngi la job hagane ga jingela kalau ke syak ba ngisno do jekerman
hakisan senam kiba manusia bagi ladu no i nang ni nasra pertai hanggai kalong pat kajingkan men yang i kum gikun sama jong gari bakajat beriu namar ilai no pat ya kinong rem baskan bat usunyang iwala ai namta kajingbat jingbiang jong gari bakajat beriu hibrak kuai isno ba hakum kali gaski kum gidikhat jong aseng berkum gidikhat jong kajat beriu Alay ke kamram ke jonga jo piwe bangin ya ikan mau ya kum kali gaski kaba imiit ila le kikam ki baraba nam ta jongi hibro bat ngiso ba in nyar bersam haneka pak sem ko menta bagini ja ke jinggong balen ladi buat ban kelen ke jing terwa da spak pau rei imsam la ino ya la ka jong ke yeng kesam ba kasong ka tha ba kali ke jat bari hibro hoi kinong keren ni sibun kibat kijura beli tu ni benta sakmat bat abangan mania nanti lepo sulong mar sulong lepo orang belang teter nak mau ya kipor ki baban swa apo bangiwan sini sepo kali gedong ngathan nabta kini kimat ki isu ki baper kam habale bagani geding tu jong sarkar india banti uranium nang ni gedong ngathan bat abangya kelti kidon ki bentang lang yo bani tu khanai parkhot bagade tu ke bentang ba por baginang ya dan ke kun yanya bat kuai ka bor company bor lam dakhar tu ke por bat hatu por ngasulat daksat bag ngasulat nakadaru ke disiat nakliang ke polis hatu por ini rei di cem-cem lakarandin hadu bangina pendap yang kam isami nang tu ke jaka ting sokban sikadai ba habeli bukan kamat imla banlen ba imit seperti ini bakong santam idong prat nanti idong peni bawara ya tak movement banyak kun persa habide bat uni umat uranium Hadar kami jom penajun jom senam arjarnyo keladan kata ka public hearing lani kata ka jingalum lang iki pada bantet laki persa lani ki kersan habide binti imarpo khlo uranium ha kata ka jingalang hanung ba jenren kaba gitu hipor kibabun kita persa uranium ki hap sa tangan yo bambang tang kita ki bro ki kersan uranium hal ta ki por re hapadang ka kun kata khandai 4% ki bawar na kata ka jingalang ki persa imar po khandai uranium kaba susi itu por kai ka baja per kalam hau benai no pra benai Desember jol senam arjarnyo kami kata kenja kai pot ka report kat hadu ban ai kata ka NOC lani kata ka environmental clearance napo jaka Ministry of Environment Forest and Climate Change ban om bagi ba ban sha abde benti itu mapo kanda uranium hai hapadang ka bakun kata hak tu gupor muswa ka kesi kale kon persa kale persa bab nilala ban yakun ban yangskan ban namaila ya kita ki bru ke sarkar ya ka UCIL ba kan ya chakmat habade berkan ke isu ba ag islam arja khatsan khandru hodu khapra terter nilaju yakran berka sarkar nilaju yakran berka district council habade berkan ke isu lalang ipet ila putai kubor ke okuno ngin namaila banti uranium ngin namaila ban nginam sa banti uranium berkonta terter kajingkran ke batang nasra harai hakai tu gipor ni kemau naglayu ka sen ni laong ya ka sarkar bakade banwa ya ka warna ka resolution hapo jam ka legislative hapo jam ka assembly ban ong bala khliabno ya ka issue uranium ban pha ka resolution sya kata ka Ministry of Environment Forest and Climate Change harai ka basosi kim sem lale habade berkata kim sem lale habade berkata badan hakimi kisi ni ba kuno kesalahan dia ka kwa banti umar po khanda uranium bat ka laong bala exam no lani la polaj no ya ka ji ya selok burpa ba haso banti umar po khanda uranium hare kai ka kubor ka bangi kwa banai kai ka kubor ka ba karai ka bangi kwa ban shem kum kasang kalong ba people ya kita ki korsol pada alani phile kino gnuru harai
kan kawai ke bangi kwa pentikna bat kata kalom ba lem phile kuno compare hare kamta ka jungi galam ba bat persa in persa baik ya kadai bangi khun persa baik kishen manta khun kari nang ai masem thma ka perkha ngin om lem kedi ke jing ruai ka kan mau yingi kum ki samla bat kum ki khat jo jait ban riu ba ka thma jong ka perkhat don ki balem mat don ki bajok dangin phai hakini ki sngi i shubon ki jing sha thombor shubon ki jing sha panyam khamtam ki khamlum ki khna kadau ka banikong ka bahakmat ka bala penlong ya kita kinong thombor bakim tipshu ya ka ran karem kim tibber kim don chu ka jing tip lem kadau ba kadai namar ba kilalim ningkong ha thma ka perkhat ladingi phai ka jing jale jong drok ki digisngi ba banta ki samla la ni ki beri ka bangop drok ningkong kilim ha ka thma ka perkhat ni phai ka sanshar ka khadar kan kajing sanshar kini kisngi kano silyang katarajur jong kajing thau jong ki kano silyang tang syakita ki beriu ki pagimon tang syakita ki beriu ki baki ki sngotenat kadau kebah khamatdu kadai namar baki lalem ningkong kathma jong ka perkhat kidon sibun ru kiwe kitau kajat benriu jong i kamdon yu put usam kajat benriu jong i kamat sibun kijing kini kisngi kadau kadai namar bangilim ningkong hak thma jong ka perkhat ngidon na kini kasngi hak ni jaka banikan mau burom yemi speliti lingdo langren kadau ba kadai namar ba yemi speliti shamlim satya hak thma jong ka perkhat hak thma jong ka jing perkhat yemi speliti ilong inong job badai na kata kadau ngidon hangni badai na kata kadau ngiyo ban ye kenduk langkum ni nama kata yemi ilabu syadien ye ki hikai ki bokordor yemi ilabu hangi kilong din kilong manta ya kanuksa ka babhatam ka bangin bor kaspa kamla ban thiet ya ka jing shisha bat ye ka jing lai lut joy municipality ai bakani kan yai longdo long senam kan yai pur kan yai ya chik thiet senam jongi kumki dekat jong jat benriu mat khamtam kumki khon ki kseu mat ki dekat jong ki isu bangin ong uranium bat horkip herdang bangin ong sya bat bangin ong mailat ye kita ki kandang kwa ye kita ki khon man to shimet bakin wan ban tenru lani ban wan ban kenru ya udi uranium hapok kaniga thanya hapok kaniga jaka balada ki kwa banle kumta ki haban ye khun shwa ki haban ye kendu shwa bat ngi kum ki dekat ki badan jingkit khli ye ka jat ban riu mat kum ju ro ye ka pateng ka banwan yalum lang khrui kaniga jaka da ka minsiam jo ka jing so dukha bat ka jing so benyam nomar ba ngiladu no ye wipan irishot iba la yeng skam triang ya ki bor jong ka spa ya ka bor jong ka hajar kelur kabel persang ban thambor ya ka minsiam bat ya ka jing lai luat ka jongi henry menta kentipan ngiyeng hangni ban pensa nam ban pensa buram ya ka mati ka ba ini mi ilai haki khon ki kseu bat ka pateng jong ka jat mriu hi bro kawe baro sikata ngi jiyo ban rakhe ya ka lukhu sngiam jong ki riu khrau ki riu len ladi ni kita ki riu kingwat king state ande ka ni ka lukhu sngiap ka ba menta khalong compare khandiat namar ba ngiyo ban rakhi kan mau buram ya ka lingkhu sngiam jong kata ka minsiam ka bomla ban yapin bat kaspa lani bat kata ka jingsa persang ban thambor ya ka jinglai loi ka jong i da kaspa lani da ka hajar hawa ngi suthu kembang ba baro ubriu udan laga ka ngamut banong ba kai ka ba imi ila i hakani ka pateng jongi ka ngapin song nongre me kai ka ba ukasi haswa bonwan nong brio sakni ka slapar thai kalong ba bangin tibrio tiblei bat pan kamai ka hok imi ila pendap hok ya kani ka benta namar ba kum ka jaj brio ilawan sakni ka sni ka slapar thai banwan ban song hakani ka ri ka bai iwan ban kamai ka hok ban sukwa ka spa ka bomdei hoy manu bamkwa ya kapisa manu bamkwa ka spa hanrei
kaspa kawan hakanti ka badai bat kanti ka ba dakanti ka ba hok bat ka jing sha nomor nga ka juang ba kanunu kaspa bom hok kam june ngila banyo kaspa ka bom hok ngila banyo subu kanuksa mata ngila banyo kumbal skida kispa kror ka bisa henry kabaye pat lada lemba kata bisa ka bom hok ngithiet ngisnayeng ngisnasam yo jing thia ka baremdor henry kabaye kalong balamba kata kaspa ka bom hok ngimyo pa di kata ka jing yo thia ka basum kajinyo kamiet ka bakenja lani kamiet ka bajajai ladang idon ni kaspa ka bomhok ngila ban thieti ka baje ka baremdor andri ka bae kalong kunupat ngin thiet ya kapor ka bakodor ngila ban don ni kaspa ngila kaspa bomhok ngila ban penukam andri ka bae kalong ba ladang yo ka ta jing pangpan lang ilet haki hospital ki baremdor hapo perthiru nginum yo ka jingkon TKI ka ba ini mi i kai ini kalong ba nginum Pediang ya kanunu kaspa kabawan nasalan dan nani kabawsuan na kerpongyeng handi kaspa kabawan kadibunuan na palar nani na kardam habasit habasai